Yero Eutrai, Kaburam, Kajingo, Kade, Kajong Ublay. In I should blay Baro. Nga I could blay eat ye pay away, boy Baro junk and a kapor. Haga kerting kabaim, but kabadan kabor, Kajong try jingi, Bowlang, with Jesus Christ. Kade kapor, ni I ngo you blay, ni snow mo you blay. Open yo any nigga kabu. Bangin long kumne bat ba pi long kumne ngayo banya keren bat pi bat ni don kenega kabu kebo try pen yo enyi bangin yo sngau ka jing hikai ne ka ktien ka jang try ka jing hikai ha kenega por ba menta ka bangin ai hap deng jong pi baro ki ba snap bat ki ba sha skor jang kenega por ka ba kenta kata kedai kalam sau teli ki atiar ke chong blai kabangin king haka jing em change bat kabangin yelek persya iki buit thap jang syaitan namar syaitan hakini kisngi hakini ki ya hakini ki por utip ba kata ka por ka bakut kalajan ka jingwan ka ba arsin ka jong try Jesus Christ ka balajan udah say ki bor jengko udah say ki buit ke jengko ban hiar thma ki jing thau ki jing penlong ki ba bha ki ba kodor ki chong blai hallelujah ko ki khon chong blai to ngi nya phai ne ka ktien ke chong trai ha ke ne ka por ba ka ktien ke chong blai ka ai ka jing kershan ngi ba ka ktien ke chong blai ka pen ilen tie ngi bangin yelek persyak iki buit thap jong syaitan pi don haka jaka syong jong pi pelit ka bible jong pi haka ni ka por ka bangin ya pule kata ka dia ka city upol apostol syaki nong Ephesus Henry ulunong ka dakhat ka bakhat wai ki kintin ka baki ong kumne to king no ya ka jingking atiar ka jong ublai baro ba phila ban yeng persyak iki buthap jong syaitan hallelujah sau teli ki atiar ke jong blai ye ka ba ka ktin jong blai ka kren yangi ka kershan yangi ka pen ilen ti yangi ka bangin king ki sau teli ki atiar ke jong blai hangi ke bangai happy ki bangai happy ki khon jong blai hagi khon be it jong blai hagi khon be suspa jong trai hagi khon ke ba themen sim ke jong blai da kini ki sautli ki atiar ke bangin king haka jing em ke jonge bat ke bangin yale persya iki buit thap jong syaitan baik syaitan hakini ki sngi menta uhir thmai ki beruda kumno fitiap uhir da ka ba penlong iki breu bakin kelet bi ba ki kelet bi ba kene kedai ka buit thap jong syaitan upen kelet bi iki breu on de kala kelet bi ki sngo bitar no but on de kala sngo bitar ki sngo ling amen sim ki sngo pisa men sim on de sngo pisa men sim but kalong ba pen tharai sniu iki wai but mut sniu iki wai ki buit jong syaitan yakine ken mau ngi dei ban yelek persyak da kai ka atiar ka banding kong ka jong lai ka dai ka jing duai jisu ong ngai fi to syarai bat to duai ba phin om hap ba phin om lek sut ha kita ki buit thap jong syaitan ba ki dei ki jing pen syai atiar ka joblay ka bangin king ka banding kong haka jing em jangi ngim de ban telot ngim de ban thai ngim de ban man thai haka jing duai ngin klein ngin pen klein yelade haka jing duai jisu ang na gospel jeng Lukas khat pral nang khat ka banding kong ula keren ka parsi haki syapang baka daya ki ban yai duai bat ban om man thai shu haka jing duai kini ki sngi ki ba menta
kum ki khôn jom belai kum kita baki dai ki jom belai ni don hakamadan thma ban yang ban yele thma bat ki buit thap jong soitan u her thma ki ki singi ule kum no pitep ule kum ne ban pen pra kata ka jingya dai shikurim shibatang bat ban pen pra kata ka jingya dai chi ying chi sam ban pen pra kata ka jingya dai shin men shipara ban pen pra kata ka jingya dai aka imlang ka salang phi ki boit jong soitan tenga ong i phi ki ne ngim de ban sngo ringo jisu dap ong lupa ka jing i hi ka man kriat bat ka pop hi ka roi bat ka man bun ka bangi i ke jing baha ke bala duna ke jing sniu ke bala roi ke jing sniu ke dai ba penjat ke men sim ke ba kordor ke kam ba sniu barok ke dai ke jong soitan ban penjat ke men sim ke ba kordor na ong ye pi ban yang yele persyak ikene deka atiar ka joblai ko ki khon joblai king ka atiar ka joblai ka atiar ka baar pin king haka jing em jopi pin yale ikene ki butap jong soitan ka dai ka ai ka ktien joblai ka dai ka ne ka dai ka ta ka white lam ka jong mun sim khoi bangen yang yele persyak iki butap jong soitan ai ben ka ktien joblai bakan don ka do nut jonga haga do nut jompi la de ka ktien ka joblai ka don ka do nut jompi pi shep ting ban le pop la de ka ktien joblai ka don ka do nut jompi pi shep ting ban le ka basneu la de ka ktien joblai ka don ka jing em jompi usoitan ru shep ting ye pi namar ka wait lam ka jom sim khoi ka ba kham nap bat ka ba nap ka dei kan ne kai ka dei ka ktien joblai om don shu ka wait lam ka ba nap la da kadon ka wait lam arliang serti ka ban nap ro om don shu ba kham nap i ka ba khat ka jing nap ka ne ka ktien ka jong trai ka ktien jong blai ka long ka ba em bat ka badan ka bon bat ka ba nap ba hadu kata ka tre hadu ik shin ki jong ka ktien ka jong blai ka badan ka bor ka ne ka atiar ka baar ka jong blai ko para banget be et king haka jing em jong pi bangin king haka jing em jong bangin yele persyak iki putap jong soitan bangin yele persyak ya kan ka thma ka jong soitan ya ka mut banwan het thma ye phi dak ai no ong ye phi ha bangi don ha banan thma ladangi klem atiar dak ai ngin yele dak ai pin yele ha to pin job klem atiar pinom job haru troy dap ai atiki atiar ni kata ka atiar troy ai ni bang ka jing duai ngim de ban man thai ka ktien jung u la ai hangi bangin king ha ka do no chang ong kum ong shikri jung trai ngala rik hop ye ka ktien ka jong me ha ka do no knang ka bangan om let pop ye me hallelujah ri kendong ri khop mut ba kan show ye ka ktien ka jo belai ha ka plamen sim ka ktien ka job lai ki long ki ai kum ki kuli ban siat yo soitan ban penrem yo soitan ban penkelon yo soitan ban penkelon ni ki sipai jo soitan hallelujah ka ktien ka job try kan show ya ka ha ki pla ban sem ki job pi hallelujah soitan no yar thma ki si ka bakanta da ka ba utuk ia katakan jingit kebayadai shin men si para bat upen pra katakan jingadai shin men si para bat upha ni ki mensim syukur haki breu ki ai kita ki mensim syukur ki dai ki wai haki ni ki simenta ka jing thok ka jing syukur ka bajur ba lada phone ba pidon ha lai don hang ni ru ong adon sha we pat ka jaka si phang shata
Kila bah ban syukur. Utelit jong kiro suk bah ban syukur. Usoi tamu hiat thamai ki breu da upha ki mensim syukur. Roi bah ka jing thok. Roi bah ka ba syukur. Belai ong kum na. Menam thok. Menam syukur. Belai khang persyak. Bangim de ban thok. Bangim de ban syukur. Belai khang persyak. Ai ba ka jing keren jong pi. Ai ba ka jing ong jong pi ong belai. Ka ba oi. Ai kan long oi. Bat ka ba em. Ai kan long em. Kata ka jing ong ka jong belai. Kata ka jing keren ka jong trai. Kata ka jing kwa ka jong belai. Ya ki breu. Yang ki breu. Ban im ha ka hong. Ban ri khuit yelade. Ban sumar khuit yelade. Namar ma u ulong uba khuit. Ban yang yele persya ke ban sim syukur. Dakai. Dakai atiar ka jong belai. Hallelujah. Uhiar tmai ki breu. Pitip. Ubu haki kita ka ai ke ban sim kwan. Ke ban sim lalot. Ke ban sim ke ba isbai. Ke ba itang yelade. Bam dan syuk ka jingat tip lam. Hallelujah. Kini kita ki but tap jong syaitan. Play yang ay pi syak ay ke bangin kwan. Syak ay ke bangin isbai. Syak ay ke long ka bangin long te ki breu. Bam don kata ke ban it iki wai here ublay hikay ngi bangin it ka jingat it paralak. Wat ikenong syon ka bangin it. Ka jing it utray uhikay ngai pi. Hallelujah. Ban yale persya iki ke jing put tap jong syaitan. Umut ban penjot ya ka GM jong ki breu. Umut ban penlek dujok ban talut ya baro sya dujok. Ki kendri jong syaitan ban yale persya iki dekai atiar ka balai ka jong Jisu. Kai ka atiar ka balai ka jong Jisu. Kadai ka karteng ka jong Jisu. Hallelujah. King ika ka atiar ka balai ka jong Jisu. Kadai ka atiar ka ba krau ka ba don ka power bening kemudian ka power kemudian ka bor kadai ka kandel kadai ka karteng ka jong Jisu. Daga karteng jong Jisu ni beno ke mesim syukur. Ni beno ke mesim kwan. Ni beno ke mesim ke isbai. Ni beno ke mesim syukur. Daga karteng jong Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Noong ipi. Pidon ngidon hamadan tuma. Hamting ki atiar ki jong trai. Hau pi yeng hamadan tuma. Pi mut ban yelek persyak ki buit tap jong syaitan. Pi tip syaitan bun jaj ulek bat bun rukom usai ki buit ki jong u ban yalek e ka jing em ki bangai ki jong blai. Henry syaitan kan mau umdei uba krau umdei uba dan bor. Namar ba ula rem lupa bat ladep syarem lupa. Hari ngi bedengi don hakal liang ga jong blai. Ublai don hakal liang jongi. Utrai ulajok. Bat ngi don hakal liang unong jok. Bat ngilalong lupa kita. Kibacap. Hallelujah. Hallelujah. Ngilalong lupa kita kibacap. Banjop iki buitap jong syaitan. Syaitan ken mau. Upa ki jingpang. Ki jingsidom. Haki breu. Hallelujah. Bun ki breu ki ong blay tenju ingat di jingpang dekat jing sudah mengaong ipi ublay ju ai jingpang ki breu ju ai jingpang ipi hau blay dan jingpang lalu try ai jingpang ipi hato try de nong penkia nong penbah utrai de nong penkia utrai de nong penbah henry nong penjot udah syaitan uba ai jingpang ki breu habun rekom ke jingpang wai. Pini ki si pio i jingpang ki baroy. Langgas nama klik jingpang tit, jingpang sukpo, jingpang pipi, jingpang sini, jingpang bunjai ki jingpang. Jing sitom ada khatban. Here ngi pan bet ke jingpan kia ana oblai. Ngi pan ke jing bahana oblai. Ublai ulong babha te.
kuat ban penbhai ke dekat men jong kuat baga men jing kan long ke bakia ke bakoi dengan ong pi ban yele persya ke butap jong syaitan dak ai ke atiangar ke besar ke senam ke jong Yesus haleluya syaitan ke mesim syukur ke kesuit ke syapting ke senam ke jong Yesus dak senam ke jong Yesus ke syapting haleluya haleluya king ke senam jong Yesus haga jing em jong pi yele persya ke butap jong syaitan haleluya syaitan haga senam jong Yesus syapting tang syudan ke senam jong Yesus lah heriak ke kesuit ro tang syudan ke senam jong Yesus ke heriak ke pediam haleluya ho rabashan dera lama sokora bakaya narabashan kadan kabor ke senam jong trai kadan gaji pengkia ke senam jong trai kadan gaji pelai ke senam jong Yesus haleluya kadan kabor ke senam jong Yesus kadan kata gaji pengkia ke senam kadan gaji pelai ke senam jong Yesus an sai pengkoi penlipar dengan senam jong Yesus nyen yelek persya ki buthap jong syaitan haleluya kini ki sau teli kini ki atiar ke jomplay kogi khon jomplay king na ka jing em jompi wat pelaj ye kini ki sau teli ki atiar ke jomplay ba phila ban yeng persya bat ban yelek persya ki buthap jong syaitan haleluya ken mau ublay yo ban kar khui pi leng ba kini jing hikai ibalengkat utrai dengkar khui pi dengkar khui ngi nya kuat banduai ni menta jong pi kiba ngap ban basya skor jangan ka par tui duai menta jong pi trai Yesus kar khu kan ka jing hikai ya rap ingin nang ban san ha kata ka jing tep bat ka ban syam ye ka mon jong me hikai ngi ko mun sim koi ya lam ngi ko mun sim koi oh Yesus menang yarap ini kabanginang bansyam shisha ya kata kalian tiga jome ablay daki kisau teliki atiar jome yang ban yelek persya iki buthap jong syaitan ko try Yesus IT hame ablay nge buti hame try adwai ngapa ni kerteng Yesus amen ublay ban kar khui fi naman ta ka